This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here. Kakasi Autism Society haka arpway trek jellio arhaja arpusan shibenta haka jing rakhi kan mau buram lupa ya ka jingdap shispa prapusau stem ka jingwan ke u Thomas Jones cheri lom khasi kabadai ban long haka arpu trek jellio arhaja arpusan ringkat ka jinga Treikam wat ka khasi department St Edmunds College kalapen long daga lempung ya merjimot halor usen neang Thomas Jones shaka judgment reu khasi haka tega college. Lawan ban play kani ka lempung ya merjimut dauba FR Kharkongor IAS Principal Secretary Ketenat Arts and Culture ke Sarkar Jella Kumukongsan haka baula pelat pajba ya artli ki kot da ki nong thok ki badai ki dekot haka society. Nalor ke jing don lang ki dekot bat ki nong ket kam ka society ki bor badai khmi ya ka khasi department ka college la penshong kon ya ka jing lang play da ka kan hon rai Emily bat pidai music club ka college. Harian kene ladan ru artli ki sen shong ya merjimot haka bala yo jingkran haka benta ka beningkong da ki riu shampang bakentop yo Reverend AI Karshi Yeng wat father Dr. Barnes Mauri. Haka sen shong ya merjimot ka baar u Professor DRL Nonglaj u President u lakran halor ka pang u Thomas Jones u paralog ki khasi persya ya ki English haka baula ong baki missionary na Wales kim ngortho ya ka Buit Treikam jong u. Dakbapen pau bau Thomas Jones ubalawan ra ya ki dak thok khasi uwan Tang kum Ïalap u Professor DRL Nonglaj ulaong bau wan ru ban Shakri ya ka Imlang Sahlang. Kim da suthu ha yaka mission strategy jong Thomas Jones lande yaka rukam Shakri jong Thomas Jones yaki parabaya ka jingmat jongki ka long ban ni Ïalap yaka jinget jongki and Thomas Jones one ban Shakri yaki parabaya nakamenta ka jing ha jongki haka jingi makamet haka jingmat haka jinglong jingem bat akilian baro. Kini kadang ka eke ba pla gitu Shakri ke jom Thomas Jones. Hapdeng ke bakum kita ke jinge Thomas Jones ulala ya kaban penyai iki kam ki bo ulasdan wat habau ya kendu iki jinge ki jingtem jo ki ba umla bangsa kum ke jingdu no di lok chomu but I khon I berang suka. Kau pelah kalau bahap leng kita kijing persya. Wat kita kita persya ayu uru kita teng. Jika ni mission dan ni Shakri jomo. Dai nak kita dah bah kajing wan jom Thomas Jones sini. Kalau pendang ya kajen berkasi banne mansa. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya